perlok shwa bangan kren mentah kajan mit ngam kwa ban that ya kani ga yo la ne ka jaka ngam kwa ru ban jar kani teng ndrei ei ka ba ngai i hang ne kalong ba kini ki plastik ibun belai na du na ne na sedang bayat ini badan ni brio sa du sate te kade kani ka jaka kare hapreng yo kani ka yo kadon ha kawe na ki yo kabala kamhe hapo rikasi jungi te kani ka yo kadon kani ka jaka kadon hamar jan berka hamar persya bak taksistan te hato perlok haba piyaj piang piyaj sutenan lada kajing sema kawan khmod jung pi bad hato sutenan ba hato pim kencing lada ki jabo jaban lada ki plastik kinyut kinyar bat kentup kajing sema bat kajing bom ikut jong kamar yang hato pisutenan ndrei ngai i kumba ngapet hangne kadur nilai ikan diang bat ngi belai kum kitit klau ya ki plastik ya kinyut kinyar ya ki jabo jaban kabadan hangne hapo yo ti lada kalong kumne kan mon ra sya kajing kenjing bat kawan ra kajing jak buram ya kane kayo kawan ra ru kajing bom khoj jing suba kawan ra ru kajing jak buram te nakling junga umri banget hat ada pi itu ya kane kajing jaka ndrei ngasu batai bat ngasu kentu ya kinung penyaj ya kane kayo ba kin subha ban manage ban yarapan khoj ya kane jaka ban kin manage ru ba kinung sung yo kinung yaj yang kin le khoj le suba hoj nga amde ba nga khoj 100% ndrei masu kentu ba ngin ya sutenat lang bang yo jing khoj lang bang yo jing khoj kya namar ba kumbang i ba kamar yang sodong sapun kali jing le jung ubrio ba panjaklia mi ki jabo seban ban thau ki plastik ban penmi ki plastik ban brand ki plastik ban kai ban pateng lan ya ban thet hayo han lan ya ban le kino ki activities lan ki kam ki jam ki ba le ban kasi te haswa ban berkut ya kene ki dia ngom yang sesen ba dei ba ngathat re ngakwa ban pin ilang ba pin ya sutu lang ban pin yo jing sai lang ba pin i la ke jong khmat ba kane ka yo lane kane ka jaka kelung sya ka bala i jabo ka ba la i la ran namar ba kumba adon iwe brio i bala post ha ka social media ba bat la i ru ba la pen i ya kane ka jing jabo jong kane ka yo ka jing jabo kane ka plastik te ya menta ngam tip ba ila pen khoj re lada ka sa kumne ka jing jabo ka jing jaklia te ngatrai ba kane ka yo kan sayo ka jing jak buram bat ka sayo ya ka jing bunam na benta ba bun kini plastik bun ki jabo jaban te ngakar paru khamtam ya kinong song yo lane kinu ye nong lej no wan ba kin subha ban number pathar namar ba kumbang ila i hangne bagi kali ru kiduna kayo ru kasulong sampel hoj wala kayo kala he re ba habangi i yakni plastik kano ngisngo kenjing kano ngisngo habam bamja kan mau biang tu ka plastik itu ki jobo jaban harud dakyar surok kamtam hayo hat badap daki plastik badap daki jabo kamariang kebawan lam sagajing pang ya ukun mulrio